Khublei shibun phi baroh sa shisien pat, te ha kane ka video mynta pat de ngan tip haba dei bad ki jingmareh marathon mo, kiba dei shabar jong ka jylla Meghalaya. Te ha ka video ba la dep nga la ban batai haba dei bad jong ka Kokrajhar. Kokrajhar kan dei 16 tarik November, ka jingmareh kan don 5 kilometer, 10 kilometer, 20 kilometer bad 42 kilometer, bad la ka jong jong ki age category, ki don ki age group, prize ruh ka don ka jong age group. Ka link ngan buh hapoh description, lada phi don ba kwah ban leit na bynta ka Kokrajhar mo. Ka link na bynta ka marathon, Kokrajhar NCC marathon ka dei, nga sa buh hapoh description. Te kito kiba kwah ban leit na bynta kane ka jingmareh, te phi lah ban message ha nga, une u number, tang WhatsApp, shu message, tang kata hi, te ngan sa pynregister hi ma phi, lane lada phim nang ngan pynregister ma nga, te ka jingleit kali baroh, te ngan sa pynwad ma nga, ne leit lang, tang kata hi. Ta, ïa katu nga la dep ban pynmih video, te sa check kaba la dep. Then haba dei bad Kolkata mo, mynta u snem ngan leit ar tylli ki jingmareh hapoh Kolkata. Kawei kan dei u November, 30 tarik November, bad kawei kan dei 20 tarik December. Te ïoh don napdeng jong phi kiba kwah ban leit na bynta ka 30 tarik November, ngin mih 27 tarik jong November, ngin poi 28, ngin sah 29, ngin phai 30. Te kynmaw lada don kiba kwah ban leit, ka 30 tarik November, ka kyrteng jong kane ka marathon ka dei JBG Kolkata Marathon. Kynmaw mo, ka website ruh phi lah ban shu type da napoh Google, JBG Kolkata Marathon, kan sa mih hi. Te hangne ruh ki don la ka jong jong ki category jingmareh, ki age group la ka jong ka jong, ka jingmareh ka don kaba 5 kilometer, 10 kilometer, bad 20 kilometer, tang lai tylli ki category. Te ngan shu batai tang kane ka 20 kilometer, ïoh don kiba kwah leit, te phi lah ban check napoh ka website, ngan sa buh ka link hapoh description. Na ka bynta ka 20 kilometer by registration, 1000 tyngka. Te ki don ki age group la ka jong ka jong, ka prize ruh ki ai age group mo, wei ar lai, wei ar lai. Te kin sdang na ka 18 haduh 25 snem, 26 haduh 35 snem, 36 haduh 45 snem, 46 haduh 55 snem, 56 haduh 55 snem, 56 haduh 65 snem, 65, 66 hajrong. Prize beit ki ai 20,000 ba nyngkong, 15,000 ba ar, bad 10,000 ba lai. Age group beit baroh, kin ai beit kumtai. Kane ka dei jong ka 20 kilometer, te ka 10 kilometer kan ai 15,000, 10,000, 7,000 tam, kumta ter ter. Ka 5 kilometer la ka jong ka jong. Te sa check hi napoh website. Te ïa kane, kiba kwah ban leit na bynta ka 30 tarik jong November, kynmaw bha. Namar ka jynjar ban book ticket, ban register, lah ban register, ïoh ban register, hynrei ban book ticket ka jynjar. Te ngan shu buh, lada don mano mano ka poi kane ka video sha kiba don jingmut ban kwah ban leit. Te ngan buh ka last date lashai, ka mut ba mynta nga shna kane video dei 9 tarik, ka mut ba 10 tarik lane 11 tarik ngan nang lah ban pynbook ticket. Lait nangta ngam lah shuh, nga la jynjar ban ïoh ticket, ban ïoh ïaleit lang. Ngi la ïadon ngi kumto katno 10, 11 ngut, ngi la ïadon ban leit lang namta kane. Te ïoh don sa katto katne ngut iba kwah ban join lang. Ka jinglut jingstep namta Kolkata, lait noh by registration, maximum 5000 la dap na Shillong sha Shillong. Mut ba wan phai, leit bai wan, bai sah, bai bam, 5000 la dap. Guarantee kata nga guarantee mo, la dap 5000. Te ïoh don ba kwah ban leit, te sa message une u number mo. Haduh 10 ne 11 tarik tang kita namta ka JBG Kolkata. To, kan don sa kawei pat de Kolkata Marathon, kaba dei 20 tarik jong u December. Ha kane pat de ngin bun bha na Meghalaya kiban ïaleit. Ngin ïadon hi 30, 40 ngut ngin ïadon hi namta kane. Te namta kane ka kham, kine kham strict kane mo. Te phin hap register shuwa, hap register shuwa namta kane ka 20 tarik dei Tata Steel 25K marathon. Te phi hap ban register shuwa, te ki don ïa kiba dang register thymmai teng teng shah reject, lane da phi bakla ban pyndap detail shah reject. Te ka daw phi hap register shuwa. Na ka bynta ka ticket train ngan sa book ma nga, kiba leit lang ngan sa pynbook, ngan sa ïarap ban pynbook, ban leit lang beit da ka group. Te ngin buh da ka por, ngan sa batai, ynda la dep, la message, sa message ïa nga, sa buh da ka por ban ai kyrteng ban siew bai train, bai baroh. Te namta kane ka bai registration ka kham rem khyndiat. Namta kane, namta ka 25 kilometer don lai category, tangba 25 kilometer ka bai registration ka dei 2000. 10 kilometer ka bai registration dei 1500, te ka don sa ka Ananda Run kata ka 5 kilometer ba ym don prize, ka dei tang ha ki 500 ne 600 tyngka. Tangba la ka jong jong hangne don age group hi, tangba ka 10 kilometer de ka age group ki ai tang ba nyngkong bad ba ar. Te lada don ba kwah ban leit lang namta kane ka 20 tarik December, sa register noh, leit hapoh website, nga sa buh ka link hapoh website namta kane ruh, ka dei beit Tata Steel World 25K marathon. Phi lah ban ïoh, ban sa ïoh, sa register, donkam ïa ka email, donkam ïa ban pyndap. Te ka por pyndap ruh da kynmaw phi hap ai beit on ground event. Mut ba ban leit beit sha kam, ym dei re sha off ground ne virtual. Lai virtual te phi hap mareh sha shnong, ym donkam re ban leit shatei. Lada don kiba kwah ban leit te sa message tang ïa kiba don interest shisha mo ban leit mareh shabar. Ïoh ka dei ka sien ba nyngkong shi ba kwah ban leit mad shabar. Te phi lah ban leit lang, ngin ïalam lynti lang ma ngi ban leit lang, te next te sa practice bha. Te kynmaw kata jinglut jingsep baroh, bai train, bai kali, bai baroh, shu buh maximum bai 5000, bai sah, bai bam, 5000 la dap, la noh bai registration. Katai kawei. Te une number jong nga phi lah ban message une lane Instagram, Facebook ruh don, te phi lah ban shu message tang kiba don interest shisha mo. Kynmaw kine baroh dei hap lut beit na lade, ym don re ba sponsor, kiba kwah sponsor, phi hap ban leit wad hi ma phi, phi hap ban leit pan hi ma phi, ki don kiba leit pan hi na MDC, MLA, ka shong beit ha phi, phi lah ban leit pan. Lada u bha uta u MLA jong phi ban ai, te u lah ban ai, lada um ai, te phin ïoh area ka shong beit ha ki mo, te ma bun na ngi ym don re ba sponsor, ïa leit hi, ïa lut hi, kito kiba jop, ki la ïoh ka bai leit bai wan, ki bym jop, la lut mynta. Te ka dei beit ka interest kawei, kam dei re kata ba ong ba hap ban jop ei, ka dei beit ka jingkwah ei na lade, ban poi jaka ne ban kwah ban shim bynta shabar. Te tang kane hi nga trai la shai, da donkam jingtip ei, shu WhatsApp, une WhatsApp number, ne dei tang WhatsApp, tang ban message, ym long re ban call mo. Te tang kata hi, khublei shibun.